MLA juga mulai ba Brastawal marbanyang rengkat ba finance secretary juga sai VVP ba Dani Lang State matagasi kai are ke jingtho show IGP MK Singh ban ujor halor ke trekam ke mana ka por jong ki pulet ki ba jupen ibor ba juda don bor ba ru kile klama kor haman badon kini ki ba anong ba shalong ikani re thu do ba Brastawal banyang habekan bida pathake bo di mulai banyak kendu yo ni hu pulet jong ke jalla me khalaya. Na ngilar ries ru ya kan ikawai ka isu ba kata kalong habidi bat ki begitu ki pulit no aman la badon ginu lu ki agitation i bet ba ki pulit ki wan ban tap ya kedur khamat ka jongki ngilar ries ya kan ka isu ru khamat jong IGP bana kaliang ka jong MK Singh IGP ula ong ba ko bun sim ya ni banyak keren ru ba di DGP mo mar ngi ngana kaliang ka jong ngim la ban thu na mar boleh bagi wan ban jadi bagi pa mau dari kacing penkre ka juki lakom bagi night operation counter insurgency nama tarang nakalian ka jong IGP wang session kai ini ru penyakeran bagi DGP ngai scam nang ni sekat mo nginami isu ya katuka bakendra arngio mau ban wan lagi agitation peaceful demonstration ban kai dur khaman nata ban ra ban king ki atyar ki ban penmai ki pa mo kan kam dei ka mo ka situation ka ko mangi ong no le se dei ka counter insurgency operation ni kan ta is thu mo de ban di ro ko ba na kum ka tu te ka ro kong no ka bam la ba pyang